Paralok, sa shisien pat ngan hikai ïa phi kumno ba phin sumar tohjaw. Phin sumar da lade lade. Lane phi lah ban ai jingmut lane phin ai jingmut lem ïa kiwei. Peit ngan batai ïa phi mo. Phim donkam da kaei kaei ruh. Thang tang da ne kot khubor. Peit hangne nga la dep khleh lypa mynne. Shuwa ba ngan ai um tu nga la dep ring mynne tang ba kam long nga hap ban ring biang sa shisien. Ba ngan pyni nuksa biang ha phi namar nga la ring mynne nyngkong kam long pat de ngan pyrshang sa shisien mynta. Ba ngan khleh biang sa shisien tang ban pyni kumno ba phi dei ban leh. Peit ngan batai ïa phi, phi la thang ïa kot khubor kumtu. Te phin thep lane phin buh ha kano kano ka pliang lane ha i bul i barit lane no ha kano kano ka jaka ba phi bit ban shna peit. Tang dei kot khubor ba la dep thang ha dieng kumtu. I kot khubor ba la kylla dep pei. Ap khyndiat ma. Ap. To peit mi. Te peit mi duh. Te peit ngan batai ïa phi mo. Ai tang dei ne umphniang i ba long umphniang shet jynta. Tang dei ne umphniang shet jynta. Phin khleh lang bad ne kot khubor ba la dep thang pynkylla dep pei i. Peit ka la long kumtu. Ka dei tang ka kot khubor ba la thang ha ka dieng bad ka la kylla dep pei. Te phin khleh lang bad kane umphniang shet jynta. Nangta haba phi mih tohjaw kumtu phi i ba la mih tohjaw ngan batai ïa phi. Lada phi kwah ba tu tohjaw un jem noh haba phi la ithuh ba dei tohjaw peit ngan. Shu kheiñ phi mih tohjaw nangne dei ngan batai ïa phi. Te phin kyllan kumtu. Phin kyllan kumtu. Tang shi miet phin kyllan por miet bad ynda phi la khie mynstep phim ïohsngew shuh ïa utu jingpang. Ka long kumba long mynno mynno kam don shuh tang shi miet. Ka la jem noh utu jingpang jong phi. Hynrei lada phi kwah ba haduh ba na katu ka ksuid kan mih lut shabar phi ap haduh ba na haduh ba utu tohjaw un ih bha. Bad ynda u la long lieh bha kumtu u la ih paka la ih utu tohjaw. Te phi sa kyllan ruh da kane phin kyllan ngan batai phi ynda phi kyllan kumtu mynstep phi da khie mynstep. Baroh katu ka ksuid kaba shong hapoh ka met jong phi. Baroh katu ka ksuid, katu ka skum kaba don hapoh kaba la long lang sbak sbak kumtu. Ka tan lut da ne dawai. Phim donkam ban khem lane ban da pynshitom ïa lade ban haduh ban da pang ha por ba phi khem ïa katu ka skum kaba don hapoh kaba mih na tohjaw. Ka tan lut, ka tan hi da lade ne dawai. Ba phi shna da kaba thang ïa kot khubor bad khleh ne umphniang shet jynta. Te shim ruh ma phi ïa kane lad ïa kaba nga hikai hangne. Hooid lehse phi lah ban ong ba i dei tang i kam barit baria lane i dei tang i kam ban pynbyrngia hynrei kam long kumta ngan batai ïa phi. Pyrshang shuwa wat nym pat beiñ ïa nga ynda phi beiñ shuwa shuwa ban leh te ïoh ynda phi la ngat ha jingpang tohjaw phin sa sdang ban pyrshang ïoh phi ïadei phi sa ong wow pleng ka long kaba shisha. Te shim ma phi kane kabu ïa kaba nga hikai. Tang da kaba thang ïa kot khubor haduh ban kylla dep pei bad sa thep sa theh da ine umphniang shet jynta sa mix bha kumtu. Lada phi kwah ba un jem noh naduh ba dang sdang ruh hooid un jem noh tang shi jynta hi bad lada phi ap haduh ba nai ih bha itu i tohjaw. Phi sa kyllan kumtu ruh phim donkam ban da khem. Phim donkam ban da khem tu hynrei ka tan hi ïa katu ka skum kaba don hapoh. Te lyngba ine i jinghikai barit jong nga shim ma phi kane ka lad. Khublei shibun ngin sa ïashem ha kawei pat ka sngi. Khublei.